Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini longki khubor ba menta kasngi. Kajriya khun jingale jongka Khasi Hills Autonomous District Council ba omde ban pentrai kam ya ka CRPC but CPC kadang yai ne wala ka sarkar kala batha ki ADC dei ban pentrai kam. Ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ki kli nong sunshar ha ka jingalam UCEM uba Tito Starwell Khan kala lum ka jingalang banyat tai sani halor ketika kam ya kabala pelong ha State Convention Center. UCEM ringkat lem ki kli nong sunshar hima bat kishnong da ka wei ka jingmut lengba ka jingalang kala rai ban pha da ka jingtho sha ka sarkar jilla ba ka dei ban penmi sa ka wei ka notification ban om pentrei kam ya ka CRPC bat CPC ha ka jilla baro ka wei habaya kran shakilat pathai khubor hashilong katai ka notification bathmai ka dei ban kdoshai ba ya ki mokot duma ki ba yakhun Hapden ki riu luom dei bantian bishar bait daki district council code yathu ubati ta Starwell Khan. Hadu menta ka notification kam shai bat kadang artatin nedang don jing syapting. Lada ka sarkar kam ngen ki kli nong sensyar ki lapen pau bakin penmi ya upat ba ban persya juri ka sarkar jela ula pentip yathu UCEM. Ki beladon ha katai ka jingelang ki kenthum ya unong yalam kalyang persya uba PNSIM ki executive member ka KHADC ki MDC ki SIM ki sordar ki rang basnong bat ki wei Te hadin jong ketuka meeting bat u chief minister abang yakran lo kena notification ban notify ke jing penrekam ke CRPC bat CPC ko state megalea nakaliang ke jongang la kan chai ba ngimpat la ban ai ka rai ba khadu wat hadin bangila sukhu bala pensyai yang i bakan nom kta ya ki board jong ka district council ni ki district council ko den rei nakaliang ke jonga hinga ong ba ya ka kam ngandang khot biang ke jingelang bat hadin bangila khot ke jingelang jong ki MBC ngila shim ke ni karai bakata karai kalong bangin khot ke ki kli nong sensyar ki balong ki additional subunit code bakum juru ki village code di pilai hi mentakasni ka respond jom ki babun ki kli nong sia ki pilot mentakasni bang ngasoban ai kublai kerpang na kabanta jom ki damar ba ka jingman ka jom ki mentakasni ka pen i ka jinglong concern ka pen i ka jinglong jingkit kli ka jom ki halo ka ni ka issue de hadin bala ya tai bon kata na kaliang jom ki kli nong sensyar ki la pen pau hi kumba pilai yo sngo ba kim pat menjur ya kanika notification kidang kwa hi ya ka jing penkala kidang kwa ya ka notification ka ba khamshai ba ban exclude lani ban pelaj bet ya ki district council court ba kumju ru ya ka jurisdiction ka ba dehi jong ka tribal areas dehi badang hap hi apo ki district council court ba kumju ru halo ka tu ka issue ka ba dei ba ka jing transfer ki case na po ki district council court na po ki district court syaki district council court ru ka de banlong ka basyai kata di ka jingkwa jungi menta kalong ba ka de banlong ka basyai hi ba ki case baro ki ba dei ki case ki ba de ban hap hi po district council court ka de bandon da notification ka basyai kanang ba ka numdon ka no ka jing interpret lani ka jing sutu bakla lani ka jing pendon kam bakla hadin habut namar lada ka ja kumta kamut lada ka ja ba ki case baro kimpoi syu syapo district council court kabamut hi baki kut ki jungi ngila hapan khang nyahapan khang tena takadaw knang ban laj ya kata ka di ka jing siap tien kata ka di ka jing snow arta tien na kaliang ka jungi kata ka jing snow bam tikna na kaliang ka jungi namar kuni notification kum baka pa la ban interpret ya ka haki babun ki banta na takadaw ngis snow hi bakat kum kani ka jinglang ka bangi kenduk menta kasni ka ai men si mengi plai i ka rai ka jongki baki ong hiใช่ดอกมันแหนก็ลองบ่าห้อยกับsarkarก็องบากิดิสตริกคอนซิลกูดกินตริกรรมคุมบายุตรายกับ CRPC รุกันนมตริกรรมกับ CPC รุกันนมตริกรรมเห็นไรก็ก็บางอีอาร์ตตีนมันตาก็ลองบ่าหาบัตร trial ลิกิสหาบัตร trial ลิกิสมันตาลาดาu PI โมu la register ก็ case หาพอu police u phai ก็ case กูดนักกูดลาดาก็ได้ก็ criminal นักก็ได้ก็ civil ลาดาหาบละเดบ convert ก็ power jong ke section CRPC CPC kamut kiyach kaman
Lam ong hang tu notification ba baik kan ni ka kes apa yang tribal trial ka district council court kami te kum kata hey tile sila sayo kim refer ki kes hi kalau kim refer ka kes kum itu ki kes ki poi sadu high court tenda apa high court pak ka penbun kam kai ki pai ba nama ki wan biang pada ha po district council court hi kata ka dei ka ba ngingim kuat te ban pen senjare pai ba penjang ka di balong syai ha ke kemun la syai ki kes ki babun lada kari ferbak na high court ka phak biang se district council court menu ba jenjar anta jenjar pai ba ta ka don ka ba syai de ka secretion ka ba syai hang ni ba ki queer si ki bade pedang tribal criminal na ki civil case ki ban poi ba cha district council court ta di ka jing kwa jong ni mre ya kata ka not power ka ba aibor ya ki district session court jong ka sarkar ngim khang ni kata mo ngim don bori do ban khang ni kata ngim persya hiru ya kata kan notification hendai ka bangi persya mangi kalong ba ka notification kam syai kadang ka jing tiang kata na kaliang kini ki klik nong sansiaro ki suthu ya kata Pi balai ki khot iki polis lada ki khot iki polis kamut kal ade ka jat kes ka bakim la syuk ban control la long out of their control regidon pa ki kes ki ba long ki ba ya syuk apa senong ki ba ya le jaka ki ba ya tu ki ba thiem kum gitu kita ki kes bun hi ki pendap apa ka village level mut ha ka village court do orang ba senong lani hau ka court jong sir makum tatat ya dan rai ki kes si baki khat pulet ka dai be ki kes ki bala long serious ki bala ya poi sedu ban ya yap beriau kum ta te hak khat hi pulet ban seluruh ni ai jingmut ya ki village ya ki dorbar bagi di ban form ya ka village ku tadi ka jing ai nak kalian ka ngi kuat ban penklan yang ni ku na ta ka daw na district council ru mentangi extend ni ka kut ku jongi chaduk nong ston chaduk sya nong po chaduk sempong perwat mangi kuat ban penklan yang ni district council ku cái malang muka kilong ki balik ki lo Masuk tan kilong. bu la dan sampai ke ikan Em kidan kilong. Kilong aktif lah mata kipor. kata tele si yo ki mlat ani yo ki don ki wipat ki program mo ha ko si dan kam kerti congga pengir nimda expect ki kata mereka kalian ke isi fly i nilai bun nilai wan ki don ki bala pentip ki don sabar congga stin dan yang beda bagi MDC te long tai ki don lagi jong kam la tip bobun ki bayar election yo ki bun kam tu nak kena jumpi pin hak jing kau nak sekar lele ban na kita jing ya ikara ka ni ka jing lang ngila syim ngila pas ka resolution menne ba da ka jing menjor hi jong ki klik nong sansiar baro ba ngin tho biang sya ka sarkar ba ka de ban penbej ya ka ni notification lani bahkan isu sakawe pat ka notification ka balong inline pat ka jing ajung mut in pa no nong sansiar menne kila ya keren ka to ka ningot ki MDC la ya keren ba ka ipat ka step ka bakin syim lai pilai i ba menne ba nakaliang ki klik nong sia ki la ong bet bala daja ba ka sarkar kam sengap ki ong bangingi kloi wat ban penwi ya ki pat ba haki lagi jong hima ban persya ya kini jeng le sarkar kata di ka rai ka jong ki ka pat de ka rai ka jong ni re ka de ka jeng pensngau ki ka jong ki menne apa ka jeng